Ka seng Ri Lum wa tip kam ka People's Democratic Front ha ka 20 tarik une u bnai da sdang ko u kaweh lama hapoh ka Leiraliang constituency, lyngba u kyrtong yong ka u wa na ka chnong Nangbah, West Jaintia Hills District, u Shemhok Karot u wa u ïakhun ïa ka election MLA ha u 2023. Ha ka ïalang wa da pynman hap chem yung u Shemhok hi, da sakhi wa ki paidbah wa bun da mih ki dei kmen dei chongchit, wa u pdiang sngewbha ïa kani ka party, wei e khublei pyneh bok pyneh nasib leh ïa u kyrtong yong ka u Shemhok Karot, hei em lang u Banteidor Lyngdoh, montri ka sorkar jylla u wa man leh u president ka PDF, u J Basaiawmoit, Vice President PDF, u Doloi ki Elaka Nangbah u R M Karot, ki bru wa heh na ki chnong wa pher wa kiwi. Ha kani ka sngi u Mundhar u wa da ïeng ine wa dep kam u kyrtong MLA u wa na ka chnong Nangbah hi, da lai kyrchan noh u ïa u Shemhok Karot dei wa ong i daw hi toh wa ïoh u ka thong i jop em ko cha u Shemhok. U Shemhok Karot ha wa klam ha kani ka sngi khana u wa o hi dei lang wa u Mundhar da em ki ïatylli neibynta u kreh chitom lang ïa u pynjop ïa ka party PDF na kani ka constituency. Neibhah ïoh ki wa kani ka constituency da chah eh khonswet ko ha ki wa bun ki liang, khamtam ka chnong Nangbah la kam wa 15 snem katto. Hei ïatoh wa i chah khanglad u ha ki bor chnong wa u pynman ïalang ha madan Presbyterian ong u, ini im juh jia i mynnu mynnu hapoh Nangbah, tang naduh wa wan ka party BJP hapoh chnong te mih ite i em kam pan bor. I beh ki nga na katai ka thaw mut ki jan u duh nong o, han pen nin i miet da bun ki lok wa phone nga napoh Presbyterian ki wa ong, sngewbha ai wa chah beh mi, hei thaw wa u dam mi u kyrchan leh, tang ha kani ka kynti hap kyrchan beit ïa me, nei daw wa ïoh war ai ïa me wa chah leh beiñ mi ha katu ka por, khana u Shemhok. Ha o i man i ki rit ki ria, tang wa ki khian leh em ki ka bor neibhah ka sorkar e ko ka juh ka hok u ïaleh election, kam juh u thap vote. Wei lada man u khynnah chare masi, u wa heh kyrdan, u wa mahajon tam leh ka vote toh du kawi donhi, da ong u Shemhok. Ha wa kyntu wan u ïa ki paidbah wa ym toh u teiñ sar ki, ha wa em ki heh spah wa wan pynteiñ, ong haroh u wa kam wa juh ong u, wa u ïeng ïaleh u neibynta u duk u suk, lada poi thong u daw ïaleh u wa u pynku ïa ki wa duh, kat wa ki mahajon u neh chwa ki kam juh, khnang ïoh ryngkat kyrdan ki wa duh wa ki wa mahajon. Neiliang u Banteidor Lyngdoh ha wa pynbna paidbah wa u kyrtong PDF na ka Leiraliang constituency toh u Shemhok Karot, ong haroh u wa u 2023 toh ka pali wa u synshar da ki party Ri Lum ïa ka jylla. Ha wa kam wa ka party PDF toh ka wa da leh chibun neibynta ka jaitbru, khana haroh u wa heipor wa kani ka party hiar ka chumukroh, nei jia chah siat ki san ngut ki bru, ong u wa ki paidbah kmen bha ki dei wa pdiang burom ïa ki, tang wa ïa ka NPP wan pdiang ki da ki slipar wa ka lama ïong. Ong haroh u kam wa ka party ïeng ka neibynta ka jaitbru, wei ka wam juh pyndem, da chynna wa ha Leiraliang daw jop u Shemhok Karot ha u snem 2023, neibhah uni bud u ïadeiñ kjat u Late Kyrmen Susngi, wei u kreh u leh ïa bun ki kam wa sah chrah ha kani ka chnong wa ka thaiñ ïoh wanrah i kylla. Ha kani ka sngi da pynskhem leh ïa ki wa ksoh kam ka PDF Leiraliang constituency, Sonal Son, wei da pyllait paidbah leh ïa i sur rwai election u Shemhok Karot. Ma Shemhok, da em ki ka jingïatylli. Ar ngut ki ïoh wanrah ka jingïatylli hapoh ka chnong Nangbah. Ïoh pynïoh sa ka pyrthai, ïoh pynïoh shi khon ïoh constituency wa i thrang ïa ka jingïatylli, ïoh wanrah ïa ka jingjop. Ma Mon, da ko sñiaw rit, da ko sñiaw khian, sñiaw bha u ïeng phi ni, ïoh buh i ka jingïatylli, phi paidbah sñiaw bha ïa chondur i ni, ïoh phi ïa post. Sñiaw bha chondur i ni, ïoh phi ïa post pait, i dei tylli, neibynta ïa phi ki paidbah. Neibynta ïa ka chnong ka thaw. I ar ngut i ma Mundhar wa nga, u ma Shemhok Karot, u em i ka jingïatylli, u kreh lang i, bad u kreh chitom i, wanrah ka jingjop ïa ka party PDF ha kani ka constituency. Khublei shibun ma Mon, ïa ka jingsbun, bad ïa ka jing ïa ri de jingmut, i jingpyrkhat ïong phi, neibynta ki paidbah ki u maya ki ïong i. Ïoh i sakhiat, wa ka constituency ïong i sah chrah ko. Sah chrah constituency haduh katte katte, ki paralok ki wan sha kani ka chnong ïong i, te ïoh phi ïoh ki luti ki syngkeiñ, ha kani ka chnong Nangbah ïong i. Me ka roi ka par em dei ka kani ka chnong. Da i chrah ïa kani ka chnong, katto la ka 15 snem. I chrah ïa constituency la 15 snem. Katba kam te ni por nga ïeng ïa, neibynta ïong phi ki paidbah, neibynta ka roi ka par. Paidbah, nga ju ong ïa kine ki kyntien. Lada man u khynnah chari masi leh, em i shibut. Lada man u waheh chnong leh, man em i shibut. Lada man u malik leh, em i shibut. Lada man i, katwa man i leh, em i shibut. Katwa kamte, phi kam ki khian ki diaw, hooid u sñiaw rit mynsiem phi, man em kita ki high level u pynteng ïa phi, hooid u sñiaw khian mynsiem phi. Neibhah ha ka election toh ready thaw kilo. Hynrei dei ñiaw tylli, kamwa u ma phi katne, wa ha u khnam lada dap, lada psiah ar tylli ki pyrthoh, da dap u khnam, katwa da ki khian man, lada psiah 100 tylli leh, ym pu dap u khnam. Paidbah, nga sñiaw diaw i mynsiem ïa nga kajak. Wa kwah u pynsñiaw ïa phi ha ini i por. Ha jingskhiat kane ka jingïalang, u nga mut u man. Kane ka jingïalang u man ne hini, ym toh u man ïa ka hini, da ïoh phi ïoh i thaw i kynroh i kynram, i thaw i wakien. Ka pan bor na ka Balang Presbyterian. U man ïa kane ka jingïalang, haitai hajan ïung ma Kyrmen hitai. Hynrei u sñiawsih u ong wa ki nongïalam chnong ki ong i. Sa ki ri nga u pynman ïa kane ka meeting haitai. Ong ki hap pan beit ka permission. Nga ju sñiaw ruh boi pan permission. Katto la 50 snem tam ong. Ïa ngi leh election hini, ju kyrchan u ma Kyrmen Susngi naduh snem 98. Ju sñiaw re. Kata ka aiñ yong chnong yong i, ko boi pan permission, hawa em ka jingïalang chi katto. Nang ha kane ka kynti u sñiaw, wa em kata ka boi pan permission, manda wan ka party BJP ha kane ka chnong ka yong i. Yong i, ki paralok ki man Kristan shatai poh Presbyterian ngan ïa step nang ong ki, pynïam step man ka wi da. Manda man ïa seng phi di thaw phi leh hap boi pan permission. Lada ïa bru pynïam step man ka wi leh hap pan permission man ka BJP. Ki ong ki jan, beh ki ngan itai, man ka jingduh nong ki ong ngan. Hynrei ym toh yong i kamte. Nga nin mei da bun ki paralok ki phone ïa nga. Na poh Presbyterian itai ong sñiaw ur ai sa beh mi hi thaw dang mi u kyrchan leh. Ha kane ka kti u kyrchan ïa me, dei bynta i ba ïoh u pyrai me. Sa leh beiñ me, ha kane ka por. Ka kano kam ta yong i, ki paralok ki maya yong nga, ho ste i man ki rit ki ria, i man ki khian. Tang la da khian i leh, em i ka bor. Ka sorkar da i ka kajuh ka hok. U ïaleh election i leh i ka kajuh ka hok. U thap vote i leh da i ka kajuh ka hok. Te katba kam te hini por paidbah, mhaw man i ka teng sar. Kam ju ong nga, nga ïeng ïaleh anei bynta u duk u suk. Nei bynta i khon swet i khon rangli. Mynta i ka duk u malik pathan, i leh u boi ïaleh election de. Ha kane ka kynti paidbah nga ong ïa phi, kaba ju em tu khynroo u klam, iwei ka kynti u ong u. Ha kane ka kynti. Wa ka pali ong i wa duh, na to u poi ka hini. Lada em ha u jop em mali da nga, paidbah ong ïa phi, ïa kitu ki wa da riewspah, ïa kitu ki da mahajon, ine ki katto leh hoi. Ïa u pynkui, ïa kine ki wa duh, ki wa duh wan, khnang ïoh ïa kat kyrdan ki, wa kitai ki wa mahajon. Kata toh ka jingkular ïa nga ïa phi paidbah. Lada e phi nga kane ka lad. Shakri hok kane bynta ïa phi ki paidbah. Bad u man u leh u bru wa em u phi. Haino haino i kam ïa phi em kam phi ïa nga. Ni ïa u Shemhok Garod uba long u candidate bad u nongjop ha kane ka election 2023 nangne na poh Raliang constituency. Paidbah ba ïeit, nga tharai kane ka jingwan lang jong phi mynta ka sngi kam dei tang ban shu wan ban ïa peit kai kata ka party kaba long kumno, uta u minister uba long kumno, uta u Shemhok uba long kumno. Hynrei ka jingwan ka jong phi ka don ka daw ba. Dei ne ym dei na? Ka don ka daw, lada khlem don ka daw ngan ïathuh ïa phi, nga shu ong kawei ka ktien. Katei ka tdem kan ym mih kumtei lada kam don ka ding. There is no smoke without a fire. Kumba ngi ong. Bad kine ki sla kin ym kaweh khlem da beh ka lyer. Ka don ka daw ba. Ba ka shnong Nongbah bad ka Thad Raliang constituency ka la kwah ïa ka jingkylla ban ïoh noh da uwei u nongmihkhmat. Toh ne ym toh paidbah? Kata ka dei kaei kaei kaba sngewkmen bad nga i ïa ka dur kaba phuh samrkhie ka jong phi. Phi pynjop don burom ïa u ma Shemhok. Ngin ïa trei lang ryngkat ryngkat. Kumba nga kwah ban ong ïa phi, katno nga la wanrah ïa ka different, katno nga la wanrah ïa ka change. Ngan ïathuh ïa phi ïa constituency jong nga. Da ba nga wanrah ïa ki development kiba pher bapher. Bad kane ka constituency jong phi ruh ngin ïa trei lang, ngin ïa plie lang ka lad lynti. Khnang ba nangtei napoh Secretariat ngin pyntuid, ngin pyntuid nangtei ïa ki development sha kane ka constituency kaba ïeit ka jong phi. Ym shuh ban shu rieh lane ban shu wan tang ka por election. Nga kwah ban buh ïa ka assurance. Ma Shemhok, trei shitom bad nga ngeit skhem ba kumba nga ïohi ïa ka mynsiem kaba shitrhem jong kine ki paidbah kiba wan lang, nga tharai ngim don jingeh ba ngin poi sha ka thong ha u 2023. Ka por ka la miet, ngam kwah shuh ban nang shim ïa ka por, hynrei tang kawei nga buh ka jingkyrpad naduh ka dohnud ka jong nga. Ai ka jingkyrshan. Ka party jong ngi, ngan ïathuh ïa phi, kaba ïeng skhem halor ka nongrim ban ai ka jingshakri kaba khuid bad kaba shai sha ki paidbah nongshong shnong.